Nega Mas Bakhuid in Sudwai Nega Pantai Vanessa Carmelim, Angelica Carmelim, Marishan Carmelim, Bakin Laban Top High Exam, Tang Pantai El Simir Cargungor, Wandubio Jinkot Jinkia. Si menjuruai sama Mas Bakhuid nomor Lai Spa, Lai Pundriu. Lai Spa, Lai Pundriu. Jaduan trying kireng gadbaru. Jaduan trying kireng gadbaru. Gajing Bakhuid baduleng try iaiku. Jaduan trying kireng gadbaru. Hagagatan pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jing e Jesus Christ, bad ga jing e jong oblay, lembat ga jing selok jong men sem Bakhuid kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru. Kohan men ko para kana step nieng khmat kaduan kedepat ka jong oblay. Kum kinong pop wala dang ilang ki khon ki jong u. Lang ba ga jing tam sneng jong e ya ki hukum ki jong u. Ya ga jing hi kai ga jong u. Kajing klat kajing pan kajing pat kajing pat kajing long kajing oblay. Der mata kadaw ha kanai ka step token ngin kubur yala de bangi long kinong pop bat ngin pan map nak banta kinai ki pop kajing hikmat utrai mau utrai un map ki pop jingi knang ba manga ma phi iwe pa iwe ngin long kita ki breu ki Bakhuid ki breu ki babidor ban simbanta ha kanai kajing maya bat kum juro ban padiang yu jisu ha gadanur gajungi ha ka yu khares Bakhuid te kum ta ken ngin phai khmat soblay da ka badam ngungon ha ka jat ka ding phna gajung kres da kana gajung duai pan map gajungi nga phla ha oblay badan bor baro bade phi ko hanmen ko para bang alale pop sibun da gajung prakhat da gajten da ki kam da gajung leklet da gajung le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa gathe sati ya ke angel bat kirul khoj badia phi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try oblay jungi oblay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop jungi unialam yangi sha ka jing bom jukut amen. Try can drag away, say Try can drag away, say Oh, Christ, oh, no, when in Johnny, when in duai hakanai kamas ke Bakhuid ge duai nak banta I senobia tronyang ba indan pedeng ka jingsuk ha ke jing pat kum juro ka jingsuk ka jingsan hapo ka ying ka sam ka jung Koblay badan bor baro bad ba isnei tos ngau senei ban bekrat ya kata baro kebapan mensau yangi knang ba haba omdan ke jingwit ha ka mensem bat kamet ngin la ban wan ya kadanod ke balai loj ya ki e ki badai ki jome
ดาวตรายจึงยิสุคริสต์คนจงมีอุบอิมบัดบัสันชาเริงการบัดนี้หากจึงลองกเวจงอเมนซิมบักขุดอุบเลยจุนามลาจุนามอาเมนกจึงปุเลนักกิจาบจึงสตาร์หากจึงสตาร์กระดอนกำมันเสียมบาโปรกับบาขุดกับบาเวดอนฮีกับบาบุญสตาบกับบาเซียนกับบาสเตดกับบาสงูกับบอมจุงุดกับบาชายจึงมุดกับบอมชาจอบบัดกับบาอีกับบาพากับบาเนบจึงมุดกับบอมชาเป็นเวทกับบาสบุนกับบาดอนอากอร์กับบายายเนกับบาติกินากับบาลายนากจึงคุสไลกับบาดอนบอร์กับบาขมิยาบารอบัดกับบาซัมลิงบายาบารอกิมันซิมกิบาปรอบัดกจิงจานายบัดกิบาเซียนตามนาบากจิงสตาร์กคัมสเตดบันยากโนกจิงขีนามารกจิงจานายจงกตาบัดกงามเจลิวยกิเอบารอนามารบากลองกจิงเคร่งมันซิมจงกบอรุบเลยบัดกจิงชเลกบาจานายจงกบุรอมบัดอนบอร์ตามเตกุมตาอมดอนกโนกบาจักเลียกบันยรุงฮักานาบากลองกจิงพลังจงกจิงชายบอมจุกุดกยิดขมิบักเคลมทอบเรียจงกจิงเตรยุบเลยบัดกระดูรจงกจิงบาจงอูลากลองตั้งมารวยเป็นบานกะละบันเละยกิเอบารอบัดกัดกบากะยัยชาฮัลาเดฮีกะเป็นธรรมายกิเอบารอหามันกลากะปะแตงเป็นเร็วกะพรุงยกิมันเสียมะโคดบัดกะเป็นลองยกิปารลอกอุบเลยบัดกินยทุลุปานาบาอัมดอนกิเอกะบาละบาอุบเลยอุคัมอีบันยาอุบริวอุบาอิมดากะจิงสตาร์นามารกะคัมอีตนาดบันยากะสงีบัดกะปาลาดเลียมยกิฮารักลูรบารอฮาบายานุจอร์บัดกะจิงชายละเชมบาดังละมะกาชิบุนบานามารกะจิงชายละบวดกะดากะเมดเฮนเรย์ประชายกะจิงสตาร์กะจิงสนิวกำละบันจอมกะเปียมดอนบอร์ยากะเปรเทยนัดกุดชัดกุดบัดกะเป็นรันติบายากิเอบารอกะคตินจงอุบเลยยิสาวอยาวเลยสามชิสปาคันไดnomor praspa arkusan I think
hangaban ngau un sei ki sosibon. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai don rainkat bat pi. Ringkat bat piru. Kai jing pule naga gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor habalakali da kifarisi lanu kahima oblei kanwan. Ujisu ala jubab yaki kahima oblei kanwan ha kidak kishin ya kiba la ban yoi lemne kin yaong pej kane hangne ne katai hangtai naba hakme kahima oblei kadon hapo jongpi. Nangta ulong hala kisenran. Kisngi kinwan haba pin kwa ban yoi ya kawai na kisngi jongukon ubreu. Hanrei pim yoi yaka. Bat kin yaong hapi. Pej katai hangtai. Ne pej kane hangne. Wat ya lej wat ya bot yaki. Namar kumba kaleli kataba bat kapansyai ya kasyit kabneng ne kawai kaliang sya kawai pat kaliang kumtaro anlong ukon ubreu hakasngi jengu hanrei udei shwa ban sya shitam bon ki e bat ba en sya kentai ha kane kapateng benreu ka gospel jong utrai Kajingero yame ko Chris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ. Habang ipet ya kajing jungi katba ngidang ha kana kapratay. Ngidon si bunba ki jingkwa ki jingtrang ki jing angnut. But habang ngidan ya kena gajing kwa gajing trang gajing angnot ngiwad lat banyo ya kine ki ha gajing gajengi kumubreu ubasyong basa kena kapratei ngidon yolese gajing kwa bandon kaspa kapau ha gajing gajengi habang ngidan ya kena gajing kwa gajing trang ngiwad lat kala kadiyai bat ngitre shitom banyo ya kena kaspa kapau lada ngidan ka jingkwa banyo ya keburam kanam ka jing gajengi berkumjuru ngiwat kilat kibaharukom kibamangi ngila banyo ya kane kaburam kanam ha ka jing gajengi ter habang ipe jala ka jong jing kumukpa kum kakmi kum ki knaskul kum ki nong trai office ne ha kino gejing trai habang ngidan ya kata ka jingkwa ngiwat lat kala kadiai kilat kibaper kibala yangi ban kenjok lane ban yo ya kata katong kebangidan kumjuru hakajing Kristan hakana ke step kohan men ko para habang yos ngau ya kana ke gospel bamta kesngi kaba utrayu batai pada ukuran syai sepang kahima kajung blai ngidei ban ong haladi lane ban keli yalade ya kana ke jingkeli kumu Kristan ngakwa ngatrang ya ke kumu Kristan ngawat ya ke ha ka jing ka jonga ngawat ya ke ha ka jing ka jonga kane ka dai ka jingkeli ka ba pidai ban keli manta kesngi bat pidai ban jubab ya kane ka jingkeli ha ka jing ka jungpi ti khdiat ngakwa ban pasat lane ban ya phelu jumot rengkat bat pi kumno kain ko hanmen ko para ngidei ban keli ya kane ka jingkeli bat ka ka bangide banwat ha ka jing gajengi kum ki Kristan ha ka gospel jong Matius kalnong ka ban riu kalan ka ba lai phulai ngiyo ka ba trai jisu hui dala de ong to sngi nang kong ha ka hima oblei bat ka saindur oblei bad oblei usapan biang yapi yaki ki baro to sngi nang kong ya ka hima ka jong oblei bat ya ka saindur jong oblei kane ka bau jisu ang hanga badapi
to im sngi ya kahima ka jong blai but ya ka saindur ka bau blai uladon ha ka jing im ka jong pi lada ma pi im sngi ya kahima ka jong blai lada ma pi im kat kum ka saindur ka jong blai u blai hi unwan ban pendap ban penbiang ya ki e barok ki ba pi trang ki ba pi angnut ka ba pi wat den mata kadau ko han men ko para menta ka sngi ngide bas nguthu manga ban ma pi we pe we kom ki kristan ngide ban wat nengkong neng sabe ya kahima ka jong ublei kumbag yos nga ka gospel ba menta ka sngi habaki farisi ki wan ban kli yo jisu ki ong hae ngin yo ya kane kahima ka jong blei hae ngin wat ya kana kahima ka jong blei ki breu jong kane ka perthai kin song ye pi wat hang tai pi wat hang ne kadon hang tai han reu jisu ong shai kahima ka jong blei kadon hapo jong pi om de ki kentin junga han rei ki kentin ki bo jisu ong ha ka gospel ka bang yesus ngi om ta ka sngi ka gospel jong lukas kalau nong khan yo kahima ka jong blei kadon hapo jong pi kine ki de ki kentin ki bo jisu ong ko han men ko para den mata kadau manga mamapi ngi dei ban wat neng kong ya kanai kahima ka bau blei ula ai lane ula psu hakadanot ka junga ka jungpi hanre habangi pe yala ka jong ka jing im kom ki breu ngi pat ngi wat ya kana kahima ka jung blei hakiwe ki tiar ki mata ki jinglong jong kanai ka prathei kan mau ki contain ki ba u Paulus Bakhuid ong ha kasti jungu shaki nong Roman kalanong kabakat sao kalan kabakat nyo uang shai ya sapang kahima ka jong blei naba kahima blei kamdei ka bam ka di hanrei ka de ka hok ka jingsuk ka jingkmen hauman sim Bakhuid u Paulus ong ikini kentin kahima ka jong blei kamdei ka bam ka di kamdei ka spa ka pheu jong kana ka prathei kamdei ka kerteng ka buram ka nam kamdei ka eg bapidon kum ubriu umasong basa hakana ka pertai hanrei kan mau kahima ublei kadai ka jingsuk kadai ka jingit kadai ka hok ka jingkemen ka ba umensim Bakhuid uai ha kadanot ka junga ka jungpi ko han men ko para ngayos ngeu ngatip babaro ngayos ngeu ya ka to ka jingruai ka ba u yuensun u shuruai hakipor mensua mo ong kana ka jingruai hakapor bangas nusi ya kakiat ngaladi ngadang mod kapan sengubha hanrei penban kasyat kela kini kidai kilan kiba uyon sun ruai ya kana gajing ruai habangi pe jala ka jong gajing im ngilong kum kini kibreu shisha niwad ya kata gajing suk ha gajing long jong kana kapertai niwad ya kata gajing it ha gajing long jong kana kapertai niwad ya kata gajing kemen ngiwad ya kita ki hok keleng saudong jengi hak jing long gejing man gejing don gejing em jong kane ka me mariang lane jong kane ka perthei sipor jengi hanrengi klat ban wat ya kahima ka jong blei how blei hi den mata grau menta ka sngi u jisu ringkat padu Paulus wa apostol bakrau jong uhi ki upen kan mau yang abade pi ko han men ko para kahima u blei kaladon hapo jong abad jong pi Dei mata kadau token ngin klet no banwat ya kata kejing suk banwat ya kata kejing it banwat ya kata kejing kemen hae hanrei ngin wat ya ki ha ubleihi namar kumang yos ngeu na kajing pulai ke benengkong kajing start kawan nang no kawan tang nau blei habangidon ya kana kajing start blei ha kajing im kajunga kajung pi baro ngin yo namar kumang yos ngeu hakane kajing pule kajing start kadon hapo jongi iwei pai wei kajing it kajung blei kaladan hapo jongi iwei pai wei kapiam ya kaperthei baro nadu shatdo bad ka penrenti ya ki e baro kine ki kentin ke bang yos ngeu na kajing pule ke benengkong na ki kitab jing start den mata kadau ko han men ko para manta kasngi ngin snuthu ken ba kana ka hima ka jung blei kam don hangno ngimla banyo ya ka hangno hanrei kaladon hapo jungi hanrei ngide ban wat ya ka ngide ban pan naka
tang na utrai ublei ubal ai yaka hanga badapi ngiduai na gabanta kane kajung e ha kane kasngi ai ba kajung IT kajunga kajung pi yala de utrai unang pan klan ya kane kahima kaba ulapsu ha kadanut kajunga kajung pi ai botrai ubalapsu ya kane kahima kajungu ha kadanut kajunga kajung pi unang pan klan yangi ba ngin yaine ban wat yaka tang hau himarwei namar mau ubadei kajing sedang kajing kut jong kane kamen kahima kajung blai ani ro yau Jesus Christ Nom lai nom amen. ngin yang ngin plai la ke jong kajing ngej nga ngej hau blai pa badan bor No tau kapaning kakendo. Dau Jesus Christ kun mamarwei jungu utrai jungi ya balapun noman sem bukhoj ya balakhana kamaria te sati wala shala bein popin tius pilatus la sana pnai u la ya baltet Bahian seki bayam. akasngi kabala la mi pan ke bayap wala kiu shabneng usang shkamon ublai kupa badan bor baro nang tra wan pat ban bishar ki em ki bayap Nangai thao man sim bakhoj hakabalang kathalek bakhoj ha kaching slok kerkhoj ha kaching map ekipop ha kaching mi pat kado but ha kaching em bom chukon amen Lai spa prapua. Keduai ko para baka jingknya junga bajong pi kan long bapadang hunak madu bleu pa badan bor baro. To try biding jingknya iti jongpi. Na kebentar ke jingera bad baram bad kerteng ke jungu kal jing mentoy yengi bad balang bako jungu baro kawe. Topet sebon ngi kerpat ko try ya ke jing trua kenya ki bangila trua hangni kenang ba ya ke bangi penmenta ya ke jing maya ha ke jing sha shitom jungu kon jungme. Ngin laban pediang yaka da gajing rublai nadu kedanut da kris utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi Rengka bat piro. to kentiu yalaki danut Kentiu yaki shautra. to nginang utrai ublai jungi Kasong hok bat kadei. da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat kajing penem yangi haman lakapor bat kajaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bakhoj ko blai badan bor bat bom chukut namar walada memdon kam ya gajing yaro jongi panban gajing snungu jongi kadai hi gajing ai jongme namar gajing yaro jongi kimpanyari ei ya gajing kraw jongme
Henry ki Arab yangi na kabanta ke jing pen em lengba utrai jungi u Jesu Christ bat kumta rengkat bat ke kenhon ruai jong ki angel ngi aro ya me ban ngi pen bana da ka jing kemen Da sha malong mo khoj ko try ka thamei jong ga jing khoj ba ro namar ka ta ngi karpat ye me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jongi da ka ba pha ye man sim jong me kum kam jer halo jong ki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapo baladino yu badala kamon sngoba ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bat kbaingu ya me ula kedia ya u balai ala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha ke jugur kam enda lalaya bam ula shim yoku kuri badak baingu biang yame ula ai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai batbom chukut ya ka ba en penmi na ka banta jongpi bat na ka banta kibabun na ka banta ka jingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingai kata sin bangi bambu namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya bar ka jing mi pa jing u ngi terwa hame ko tra yuk po jong ka jing em bad ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi ki babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bad kasna mo kres ngi long ki ba lapanitali ka wei dawman sem Bakhuid tokan mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatlak ka pratei bato penjana ya ka ha ga jing e rengkat badulio pa Bakhuid jengi ulbert u bishop jengi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo bad ki runiam tokan mau ya ki sakri jong me i me pa ki hanman ki para ki bayang sam jengi ki lo ki jor ga jengi baro ya ki ba mela khot shalade na kane ka pratei to ai ba maki ki bayalong ka we ba kun jong me ha ka chung yap kum ka chung u
kini long kawai robadu hage jung me pa jung u token maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki baliathia dak bakermen ya ge jung me pat badia baro ki balaklat no hage jung isnei jung me to pediang ya ki sha ge jung shai ka khmat jung me to isnei yengi baro ngai kerpa dia me barengkat bat kamariat hisoti Bakhuid kakmi jong blai ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid ki balapen sngub haya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ke jung em bom jukut bat bengni ro bat pendon borom ye me daw kun jung me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jung long ka we jong men sem Bakhuid baro ka borom ber ke jing ro chinam la chinam amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong panem bat kumblah hikai ngedeketin belai ngi not banong kok pa jungi ba hapeneng kalong ke Bakhuid akarteng jume kanwan ke hima jume kalong ke mon jume hak tendeu kumba hapeneng Tuai mentar ke jing bam jungi ke bahala keski Patumai kiringkang jungi kumbang ngeruk ngima pe ke beles neu yangi badwad yalam yangi sya ke jing pensoi hanroi depan la yangi na ke bas neu Topan la yangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya ke sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jong me ngin lai barabo na ke pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelenti ya ke jing kerman Bakhuid bat ke jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ. Namar ke jume kalong kaima Kajume kabor bet kaburam chinom lai chinom. Kodrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me. Kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api. Wat pet yaki pop jongi henro yaki jingai jong kabalang jong me. Bat ha kajing sebun jong me. To ai haka yaki jing suk bat kajing atali kawai. Kat kum kamon jong me. Mame ubim berbasan syar junam la junam. Amen. Kajing suku terai kan barabor rengkat bat pi Rengkat bat pi long ini teruai ya kada kajing suk iwei ha iwei pat suk bat pi pat kajing suk bat pi Hakme ukun lang brod jong blai hakme ubakid na yaki pop jong ka prathai suk yang ik blasakot shakan aga jing kawai jong ukun lang brod ukun brod nam jong ha kamat rong po kayeng ge junga hanre shong tanakitin kaman sem junga kan sakyai kamat berkesnam kus kan roi berkenyulam ini shakan jing yem bom jukun amen.
Spakatra. Pa bahabneng ai bagajinge kebemalai hangi au kon jungme Jesus Christ o hanmen jungi bat bagatali ding jong gajing bon kan kelang hagdano jungi daumen sem bakhuid kan kesubyang hangi ya gajing kerman balakarku nak benta gajing wan jung kahima jungme ai bagajing jungme kan penkeladur yangi syagenong lor lengka bom ju shong thai ban bed ke sembai jong ke gospel to ai bagito ke sembai kan penkeladur na syopo ya ke jaj benreu pada ke pertai mariang barok away ha ke jikmelenti batikna ya ke baneng batemai bat ke pertai batemai hamba lagi bor jong upaman lawai no kaburom jong me kan tan shine junom to ai bagajing jong ke jubilee kan kersubyang hangi ke pilgrim jong ke jingkerman ya gajing angnut ya gajia gajing shaw happening ai bagata gaju gajing ye kan penpyang gajing kemen gajing suk junus pa jungi hasatla ka prathai shame koblei jungi balakarku junom kalong ka borom gajing ya ro junom amen kok pa jungi wa happening kalong bakhuid kerteng jungme wan ke mai jumi kalong kamon jungme hak kendeu kumba happening Ai ngi menta ke jungbang jungi ke bahala ke sngi batama biangi kerengkang jungi kumbang rogi ma be ke belas new yangi padwadi alam ngi sha ke jung penshoy hamre de panlai yangi na ke basne amen kublai komaria ke badab de ke jungai e utrai dan batpa balakar kuya pan padang ke kentai balakar kuya so ke pa chong pa jisu Komaria bakhuid yok me chong blai to the wine ak banta jungi kanong pop banta badak por ke jungi ab ke jungi amen kaburam hau pa badau kon badau mensem bakhuid kumba kelalong haba meningkong kumju menta bat barabo junom la junom amen dongin ya duai
Habalapsa yangi da kana gejin ai bakantang nyai ngu yame ko try kat ba ngi karpat artat ya gejing isnei jong me da gejing thesei uman sim jong me kai jing ai e jong gejing khoi jing mod kan yai sa ha gito ki badan ko bor jong ka baneng kabalarung da Chris utrai jongi Amen. utrai udon rainkat bat pi Ringkat bat pi. ublei badan bor baro unkur khuya pi ukpa badokon badaman sem Bakhuid. Amen. Tulis suk e besakriu trai da gajing im babha jong pi. Isamo yao lei. Sao spa lai pusan. Sao spa lai pusan. Haman sim Bakhuid, walang pamanikong kusyumunta para boy, sinam lai sinam, amen. And you're right, you try Jesus Christ, sinam,